Ka Sorkar jela kalapanyar ya kejingkang ka komiti halor ka roster da ka bakan thop lang Iathir halor ka reservation policy bat ya kani kejingpan bana lapan mi menta ka lai phau tarik jamang arja ar phaulai ka chairperson ka komiti ka kong amperin lingdo kalapan sngo ya kani menta ka sngi kani kejing ai bor ka Sorkar ha ka komiti Iathir halor ka reservation policy ka de hadin ba uba Ardent ulapan bor ya ka Sorkar da ka bai khi sha thangan Kajingalang halor Iathir ka roster bat ka reservation policy kan long la shai ka sngi ka lai phawai tarik jamang arja ar phaulai ha ka por ar shiteng janmit Jemang ar hajar ar pulai ngakum ke chairman jong ke committee on roster implementation bala set up the government of Meghalaya ngalayo ya ka Shithi ka ba penshai ba ka term of reference jong ka committee jongi minta lapen kala bat la sha yangi bangin include discussion on matters related to the reservation policy. Kabamut la sya ingi menta bangin ya kendu pat kiseng san perthei banya kren banya thir bat banya sngotu jing mut lang ban kita ki political parties barok ngi kermen bakane ka jing ailat jong ka Sorkar ya ka committee jongi bakan shim ya kane ka sinjam ka badon kam kan ulong kata kalat kelinti ka kabuk siar na kabenta ki seng san berthai paro ki badon hakajela ka ba e jongi ngin don meeting biang hakalai pui terik bat pi lenti bakane ka jing yalang ka jongi kan nanglong ke kabu bangin ya sotu kumno banra syakmat ya kane ka isu kebalakta ya kalek kawan ka yat kayeng ka imlang salang ka snow shong shngan ka jongi hakine ki kinit sngi ki baladep